kapor ban kren kumka jing ai kublai ya phi paro bat hagan kapor na kaliang jong kentoi kher mor khong ipiang sngop hai phi paro ki paralok ki parajor ki bahayeng ki bahasam jong ihapi bat hagabakum kan ni kapor hagabapi piliawan singaplam nakam tagani ka jingja po jong kan ka yeng ihapi lak melang idei samla pule ibadang teng ya ka jing pule bat ilawan raru kanam kaburam po jong kan ka cerlah ya kan ka snong kentoi kher mor khong sam paro te ngikbilenti ka inang kiu kham se chro hindrai lamat no ya kan ka jingja ka bakum kan ni bakum ka kentoi ni ngau ba ni mat ya ka jingdu ka bakrau na kaliang jong ni kum kinong chong chnong ha kan ka kentoi kher mor khong bat ka chnong hi baro ka we tengim dan ai kan kapor kabakum kali ban pentengan ya pi kami pa ipara pat ibahing kibasam i hapi lakmen lang balakhlan no ro idai khun kan thai ba marwai bat idon arngut kipara sinrang tengis ngau thu hakabakum kata kajing lada ka jingja kabakum kani kat bukan kata eka kami yau pa ke men bat ke para bat ya paro lang kilok kijor kat bangila itip yoi ya phi ki bawan ngolan ni ai khublai i ya phi paro natip ba kinong hikai jong ihapi alak men lang ru kilewan kublai sibun ngabanta jong phi ba pen pau ya kan ka jing ngolem ka jong phi ru te sakiwei kiwei ibang amla ban tip ibe don lang hang ni adu ki riu rang pa jong ka snong ka thau ba tham tam ni ka palang presbyterian jong ka palang na tenger ki barawan ban pelong ya kan ka service ka hadu malai on tip no ya kamet kabasa jong ya hapi lak menang lendo tingis ngau bangim don ai ban ong hakan ni kapor belai utip siania tahu belai utip ya lagi jong kan ngej ba ka jing kemen ka jing suk ka bana lau jong utrai wang syakri to kan dah hiar hakan ni ka yeng haka kami hamtam ukpa ipara pakai bahayeng pasan te kum tatang dakini kitin kerpang ru ya ki para kher para mer ki balaya be laya rap hadin ba kila tip ba i hafi lakmen tendo ila khlat no menin kesini kila ya be laya rap ya ki jin kambaro umde takata kumjuru ngi ai kublai ya ki para shnong ki para thao ki balaya rap ki balaya be ki balaya ngolem namata kani jingja hakani kesngi ngi ai kublai ru kerpang ya ki to ki paralok jong ka hafi ki baju ya don benta ka jing ya shat ka jing ya ak film kumbaki ya ong nado nang tena shalong kumjo iki bahayeng hasem ki bawan na tenger na shalong ban na kiwe ki jaka nis ngau ba ngi ai kublai sikadai ya kejing la jong pi ban ya be ban ya ngaulam halor kani kejing ja ya kani ka ksiu mo kani kade ka ksiu jong ka hafi lakamen lendo
di ke belajar ya ke jing im ke jong i kalau ke jing du ke bakrau ya ke ying ke sem ya ke kebi ya ke para kumju ya ke bayi sem tingin snow nang ban ong kumdo namar haka life hui terek yang upanai mat ini siu ila yo ya ka jing ing ding haka met ke jong i lara ya i ki hospital hasilong bet kumju aga hoti ila ra ki jing sumar pada ring kata ila kin no chachnong ban sumar ande ble e bet ya i pan sim no chala di menin kasngi kumta nakaliang jong kaying i priang sngoba ya ke ka bo kan ran ula pan be renti ya ke jing im ke jong i kumjuru milenti balan ba kan ke jing ja ai ba ke kami ukupa bat ki para kin sngotu banang ne shakman ki de ban long ki bating burom yu blai bat ki ban yalong ke yeng ke sem ke bakin yang syong suk chong sai klam da don shu kino ki jing ya huri hura ngamla ban